Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. MLA ka All India Trinamool Congress na Mausan Ram constituency uba Himalaya Muktan Syang Peliang ula berngem ban mi madan lang lada jia ba ka sarkar ka penslam ban penorlong ya ka jingdawa jong kinong hikai uba Syang Peliang ula kerennya kani ka jing lai ai mensim jong u ya kinong hikai ha ka jaka ba ki penlong jing ya ki ha parking lot ka additional secretariat uba Syang Peliang ula ongru ba kumunong mi khman undang yai peteng ban keren bat ban pensngo ha ki tendong skor jong ka sarkar ya ki jing ba kinong hikai ki ya kendo Donbok lada pimdei bakiwan bungi pensyong ni hasurok lese kesokar pada saman manden deh deh dikilai ini kesem dibagian kesem ikut lejong ini kiwan syong ni ini giri rembat kidang yuk mesim ha hilang ka pimdei benda ini kilong kumi ba mesim ini kata perai ni koi so keep it up, wish you all the best. Oh, and I'll always be the voice for you. That if you don't know, no problem. Dan sakren mga ako assembly yang mentang hijik ya. Yeah. Thank you so much, sir. Bye. Thank you. Dakajing solem, bakajing sosen yang gini gino hikai kibalawan hne kibala syong haka nega caka mentala kat nusngi. Kawan ban pensolem ya kajing dawa ka jong kini gino hikai jong kini ki adok teachers ngalayo pan ya kliu jumut lang ban ku presiden ban kinong kitkam jong kani ka seng jong ki ban ngasultu ba kajing dawa ka dei ba ki dawa ka enhancement ka prahajar ya ka tulop ban penkiu nalor ya ka ba ki yo menta ba kin yo sa ka prahajar but nalor kata kidawa de ya ka 5% increment ya katulap jungki ka bakide banyo manusnem ngi soto na presiden buong bat nakaliang ka sarkar ki kle khot ka jingelang bat ki la kular ba ki kinle ya ka kam kin ai ka chek kan dieram de ngaro nga persolem ong ya ki ngong balada shisha ka sarkar ka snap ya ka jingdawa de ngatai kala biang kada ke sarkar kadang kelah ya ke jing perkat jongki lane ke sarkar kam consider ya kita ki jing dawa jongki ni de ngiro ngin sami lang ban kershan ya ke jing dawa jongki ni kino hikai bat nakaliang jong aku munong mikhaman ngandang ya chakman ban bo ya ka sur jong kini kino hikai hakmat kasokar kadiman jong kini kino hikai kalane nado ar hajar khat khandai kiwa den nado ar hajar khat khandai ngimla man susu ke kadau ba kasokar kasusnap ado u presiden wong ba nakaliang jong ki kilalek panwat ya ka file po secretariat kim shimlap de kilahap ai biang ya ka city sa sisen pat ban pentelun ya ka file dikata kalong ka attitude jong ka sarkar ba kam snap bat kam buram ya kini kino hikai telada shisha ka sarkar kalong serius bakan le ni ka kam nadu ar hajar khat khandai ba kini gila ligo ya ka kot jang ka kata ka jingdawa ba kata ka diman ke ka daw ba ka sarkar kam sumle ai bat ke ka daw ba kata ka shiti ka ba ligo ka shuja la ka ja na ka file hapo secretariat de namar kata kini ki perlok no hikai baro ki snodiau ya ka attitude jong ka sarkar ba lumda ki wan kumni ban syong hapo surok lese ka sarkar kam sumpit mat bat kam sumlasnap kata ka syong hakamon jong kino hikai namar lese don ka mixed reaction ka don napadeng kino hikai kumanga sutu ki ong ba in syong bet hado andala pun benar ka sarkar don baden napadeng jongki ki ong to jadi ka sarkar kala kular ngin li phaino namar balai omdei tang hangne shilong baki syong wat haturaru daki hajar ki nom hikai adok ki le syong menta ka strike de ka syong kamon jongki le se kin dalai penbek para maki kin sashim ya karai ba kum no kin le